Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kinong hikay kontrak hapo kashatri ka All Megalia Government LP School Contractual Teachers Association. Henne kasngi habayakren bat kinong thok kubor. Kila aipor ya kasorkar artayo ban penorlong yaki jingdawa jongki ban thung kambiang yaki. Bat lada kasorkar kamle AA nakalyang jongki ne kinong hikay kila ong bakin penlong daka jing shong shatngan hajan ke yeng sa jong menteri rangba harangkat bat ki kun kikti. Shushu kilaya thuru bah ka jing ya kendu jongki bat ki ofisar sorkar ki badai pet ya katanat pule puti bat wat ya menteri rang baru kam shem lapoi sha Kila ong baha kini ki arsnem baladem menteri rangba ulayo ban pule benia ya ki jing dawa jongki bat na kaliang ka jongki menta ki ap ya karai ka ba menteri rangba ai haki bat na kaliang ka jongki menta ki ap ya karai ka ba menteri rangba ai haki balada ai hapo kini ki artayo na kaliang ka jongki kila shem ya karai ban shong harengkat bat ki khun hajan yeng sa jong menteri rangba Shri Birbor Rangtan, the President Jongka Meghalaya Government LP School Contractual Teacher Association. But ni hagani kapor ni wan ban snow siya kibor sorkar hadin bangila don hamadan malki hosnam arjar phoi nadu like phoi trik hadu khat wei trik jong snam arjar phoi kila khot yangi siya kajing ekran langba isa dipi walang haga khat artrik jong banai basau arjar phoi kajing ekran bat usar dipi walang kala penlong yangi bangin hat jendat no nagatuka jing ekran bat kadau kalong ba ke jingkren ki jong ke ba kata bha yangi kawai ni jingkeli ke ba usar dipi walang ubu yangi kalong ba lada pidon ha ka shuki jonga manta phinle kumno yanga te ha tu ka por ngam juba ba te ngakali na ka ka solution ka ba khadu ena ka banta jongi kinai ka contract te nagaliang jong ong chai bomdon solution te de nagala daw ha bomdon solution imantoy ban shong hamni im impact ka agenda te hamne untangan juba ya ka jingkeli ka ba sadi pi walang ubu akhmat jongi sar lada pidon ha ka chuki jongi kinai ka contract kiba ki khun ki ti ki kwa le school ki kwa jang ki kwa sopti ki kwa ya ki jingbet jingbiang kumba ki wei ki khun jong ki wei pat ki pramajan ki kwa phiphin le kumno namar kumbang ile thu hakisnam ki brada ki khun jongi ki la du le school ngilamar ki jing yangi la weng ya kam ka bangila tre nadu arjar arpho snam arjar arphoi tela pidon na ka chuki jongi pat phile kumno nga ong shai la nga don la ginoi kai contractual teacher ki don na ka chuki jong phi in pan bai ya ki jing ki jong phi ma ong tang kata nangta ni asnam ki ba chief minister badan buram jongi examine ya kam ya ka problem se jongi an sia thu bai wei nei no hikai disable ibadai no hikai hapo mola teng government LP school ila khat no hakaching sosi hamadan malki la kerpat ka bayam sika sarkar ban thola ban yara yaki yangi kina hikai contract ila khat no hakal phoitrik september arjar phoa bala tat dan brom yu ia apply trik september benai february arjar phoa but la ino shadin ki laimut ki khon jong ka jing khat ka jong ka long basung sen namar ba kadon ka jing ka tension na do bala be kam ila kalon kansan hayi bat kumta ila khat no nang ne nasla berthai tengabu ka ni ka jing kali ya ka sarkar MDA of dan brom jongi khamtam chief minister badan brom phikwa ba hadu kat nongut kino hikai contract kiba philawen kam ho bunai January jong snam arjar arpho bakin dang khat ya khat nang ne nasla berthai
haka jing shisha kat kum ka jing tip jongi kadon ka kalat bantung kam tam yaki noi kai disable dan ikidon haka no department hanrai nga I haka education department amdan ka bakum kata iram sawut kinoi kai contract ki badon jindunar khotmat wai sarlu puston sangman na potura wai I miss Adeline belai no nangta I miss Alves Rani but I miss Arisha na po nongston hato tangi kinila sawut phimla ban le ban thau kila ngibu kane ka wai ki jingkli hato pisan syar ya ka state daga jingti bru ti blai ne pisan syar ya ka state daga jingti kusut ne ngabu kane ka jing karpat ya ka sarkar wat thang sau ya ka jing tip lam jongi kinoi kai contract kade ka kamram jong phi ba phin panbat ki ya ki ek jirwat ki badon hapo jong ka state khamtam jongi kinoi kai contract lara phia thang sau kumni kandon ka ka bama bat ka ba penlong yangi kinoi kai contract bangin ha ban sim da ka wai pat kalat lanti te kumta hakani ka por niai karpat bat niai bu jing karpat nakapor sa kapor ka literacy rate hapo megla ka hiya kinoi kai hapo nang hapo state jongi na kajaka bagiran sawut menta ladon stang IWR ka enrollment joki khna kanang kiu tato hakajaka jo sawut ladon tang armut kinoi kai la nam ban ajing stan thau kilat kilanti daglanti ka bajai jai ngilalai kendu yu chief minister badan buram jongin riusin chisin hatura chisin ha office rekam jongu sausin hapo yengsa jongu dehgilai sin ki bangile kendu uong yangi kini kintin pan I yanga kalat kalanti kumnu nganira yapi dan nagaliang jongi ngilawan ra ikini ki documents na kiwek state ki balak tholat ikinoi kai contract bantung kambiang te hadin balai opdiang ikini hakaba sausen ke ji kendu jongi chief minister badan buram jongi ongba ngan sa examine te sar la arsnem menta ngila up ya ke examine ke jongpi menta ngi kwa ban yo no ya ke result lada ke result hadu menta pimpat ai ngibu ya ke por ba ni ai por ya phi RTO ban ai result jangi lada phim ai result yang ni hapo RTO imban se ban syong syak khan biang sachen amdai shu hamadan maki hanre hayeng sa jongpi yawan ra lang berki khon ki kti ki bhai ngasan ki jongi ki mar ki jing jinjar naga jing punduk kam jongpi lada phila ban ai ja ngin syong hang tu la kanu sniro lada phim ai ja ngin syak khan kabamot bahaka shitarik ajong benai Agos ngin sedang ye kajing ke jongi hayeng sa jong chief minister badan buram jongi mal ngilangya ya kajing ya kren ngila persyang ban thau kilat kilantien rai don so ai mentakas ni ngiwan si silong ro kadon kawe gadaw ngila yet appointment nadu benai November ban le kendu hakasin ka ban nyaw chief minister jongi teu pi jongu uong yangi hau benai April ong ba umdan kam shu bantang ikendu chief minister namar chief minister lo rekran bat ke department ke education department ban solve ke problem jongki te what ngilalai hau benai me mani kendu yo sar ambrus ubdai secretary jongki education hato kalong si cha nam kumta nakaliang jong u hau benai me ong hoi kalong ka basisha te ngilai up nadu mentala ar lai benai bakin khot ya kren yangi hanrai hadu menta mdon adak ban khot ya kren teman takas ngi ngilai mi biang chu sarambrus nakaliang jong u ong shai kum nei manga officer ngan la ban solve ka problem jong phi ladaki policy maker kinam pen ilanti tenga ong shai lada phi phimla ladaki policy maker kimla ngimban 7 mi madan ong kata ka syong human jong phi na mangi em haka ari chinchar pai ba ong kumta man LP school yang ala sa aweng iway no ikai la retired
sa stang armut manta ki khna ki don ki pras phoru chi spa ngon hato la nam ban bahaya ke jingnang jing start hapo ka jela ka jongi but amdai tang school jonga ki wei ki school ro ki mat ya kata ka ju ke jing nangka kabangas mo plan habangi kan lai kendo chief minister kini ki snam ki balada chief minister wong sai kunni kamram jongi ka sarkar ban regularize ya kani ka post contract te balai menta phidang thung contract hapo ki school secondary ba ki school upper primary jong government phi ong yangi ban regularize imla ban kiar hanre menta hobnai mi high school malangkona secondary school secondary government school phidang thung contract nangta sheni show ayaw noi kai upper primary shakini than markhap chalong phidang thung contract ta to kam dei ki jingle chilang khamat ingi kinoi kai contract kiba phila sha weng na du arjar phoi january tingi bu igani ki jingkali hakmat jo ka sarkar nangka nagalian jongi kinoi kai contract ngila percang ngila im kendoi jakpo khawla dung kurayani mentala arsnan dan napeng jongi kibla haben lek bela rengas mosan ayela de bakat kekerdan nong hikai dang lek belas ni hagajaka jong kiwei masngo bakane gamte yakina hikai komta hagari ko por sa senpat shanu phila pendut ya katulop jongi mentala arsnan ko kinong chinsar jongi hato pithit juti sandrulak ikhun jong pi ne pi pelech kani katulop ke jongi yo iya kini ki media ki media social media kini ki al laisni buladan dan kinong mi khmat ki ba pithit tulop ya ki khun jong ki sandrulak tingas ngosi bani iya kani bagadon ke jingne no siliang khmat le siliang khmat yang iki noi kai kontrak tang na kebentaban penbiang kam tak oi kawan nadu arja sipho tambal pentrekam ka jisuki pentrekam juga state government jongi lasdang ke MTech exam ha arja ka khandai tengile kai kumtu la kumba chis post nam tam don ki bale kai post nam don ki bale kai san rew nyo chis nam arsnam punta tekam de ka fault jongi ni nyim pan renew ya kata contract jongi dai maki ki ba pha ini hadu post nam te hadin mentang ila over age ila emtat ngim la syu supplies nam tang la ila emtat matrai kasem jing ba ngala ban challenge ya kani gawe lar phibu yangi de emtat balai ya ki legislator jongi phimbu daga eligibility test bu daga eligibility test ya kiru bakin snothu hangne kin ka tin ka ong wat nam pai yu thiet jong ki wei pai chwai thiet jong de kata gare ga ba nga kwa ban ong namar yo itai thiet jong ki no hi kai contract na trai kam ha ba kidon hadu menta ka ba nga khamtip sai ka de po secondary governments higher secondary po school malangkona haubnai mi dang thap contract nangta shani ngam school kateng school ngam natip ba kidon ki parnai kai ki badang phone ya te ki ong ba hadu menta por primary ki dang don ki nai kai contract nangta sakawai ka bang ma kham smo khia shu hapo dadangiri ini de isa na po dadangiri hadu menta ki da ka contractual ka dang continue hadu menta te yangi kino kiwe kino hikai lawai na nadu arjar arpho ke igani hato kamde ke jingle chiliam dan kpo tangki noi kai dadangiri hapo no contractual hapo dadangiri se ngir midon ke juk kpo ke juk jing dawa lar phimla ban regularize yangi I contract yangi bar si jing imngim snoi ai tamba phimde ban kni yo khuja jungi kata lar phi kri khuja jungi kata iki khon jama kakta yaki bahing asam jama apin I result yangi lamkumta ngim ban se ban lai chayeng jong chief minister kabor ka I lar bisim ban penstom yangi ngim lai langi sha set ngim lai langi sha
sak syak kemru ngim lele ngim snow ya ya kata namar nya hab ban mi madan bandawa ya laga jong roh te next time dan nagaliang ki hajar tam ma te namar mentala arsin ki jingele amtat kila long gram ki pas mentang sa stang jus patan ya Kita sampaikan. ki bela sya kan Aduh menurut sang dari sini. nadu Januari jong stem arjar akho